Ka Khasi Hills Autonomous District Council, harangkat ka World Bank bat ka Meghalaya State Pollution Control Board. Hene kesingi baar ke lahir jurip ya bunteli ki cekah ha kapsor ka nong baslom ban pentri kamno ya ka solid waste management bat ban penne ya ki telong umbam bumdi. Ye kini jing jurip dalam kemat da Chief Executive Member ka KCDC uba peniai singsim harangkat ginong mi kemat jong ka World Bank bat ka Meghalaya State Pollution Control Board. Kene kenhun ka lahir jurip nengkong ya ka umken ka badan hatem basuk Hompling ban pentri kamno ia ka solid waste management ban kami ia kita long kibaran kam ban penkhoj ban ajing ada hadin kane ka kunhun ka lihar jurip ia ka serpi ia ka jaka hapok senong maulai mauro ban tei ia ka resource recovery center bat ia ka marten ka badan maulai. Artakin bangin la ban weng ini jing jong solid waste bala mi bon na po social long kat ni ka resources ni don haki municipal area kini lang tindi kisnong kiladon ka municipality office kat ni ki kali kiladon haki shabar jong ka municipal ngiladon mengi ka KHDC ngiladon ka state government ngini trailang tengah ngasno ka namdan jing da ka biang hi ka management ka policy making jungi kumno ban pentulun nang ni syakmat nadu meneng along bangim kwa bakini kiwa ko social kiwa bah kapsor kinlong biang kumju kum kini kiwa mkhra wa mshabi te yakini ki badang khamkhoi ngin hap kin manwat la ti kumno ban ya te lingba ka building bylaws jungi ru ka bangila notify menta ngila bu ki kendon ki ba ba yakini ki yeng ki basna harut wa ki bla don lupa ngin me kranchu reinang ni syakmat kila don katnu mitas baki yeng kila bansna ki badan hapor rupa te menta nang ni syakmat kinemla syu banong ban syulek kat bamon badan yeng hajan wa kin syulik sna bat ki don ru ban no banong dak buburam don ki bri ru ki balik tu sunan wat ya kawa ru ban sna yeng kan ni ka kalak ta ha de namar takadaw ki kajing sna yeng ki hapok hapwa ni se ka wanra kajing jabo ka bunjat se kimi ki sabtik kimi ki nala ki bacaklia kini kita ibat suk ban kawang ye ki nyut na po yeng syawa dan nama ta ban like na kini ki aki dan nakal yang jungi ringkat baka district council building bylaws nila strict bak nila perking bah hadu kata bak kini ki aki baru kin biang kin bit